Ka Hinyotra Youth Council Maulai Circle hagasngi pale ka khat pratara ya yong aja arpusaw kilalit banjingo iki artli kilong yeng ki balama ya ka jing shabam do ka yeng ka baki shong ki sa hakading baklang da ka bakaneru ki jing yaram kini ki artli kilong yeng ki balama ya ka ni ka jing ja ka bakathang ki kentop ya ka yeng jong ka kong quintina nong neng bat ka kong risuk wanchnong kabadon hakashnong mauyong japong nong neng ka HYC hapo ka jingalam uba don boklang karlingdo ubadeu presiden haringkat ki dekhot kilalet ban ai jingarap da ki tiar shet tiar tiu ki jan kup thia ki marba mardi kum ukhaw piat shini badru da ka song pisa hagani gasngi laya don lang urang ba dong uba shining star karnayor secretary shnong ba sambok do todong ki bala ai khuble ya ka HYC ka bala kloy ban mi shkhmat ban yarap na ka benta kini ki longying ki bama ya kum kani ka jingjia uba don boklang karlingdo haba ai jingkran ula ai ngo ningkong ya ublei bahagani ga jingjia amshem ladon ki baminsau bat ai min sie mi kini baro atli kilong yeng ba ublei under ringkat bat unthe shibon ki jingkirku Kidon kini kitiari ke bang ngilaya ra nagleng juga HYC Maulai Circle bat hagni ke por mamda idon ro sai ijing ai ibaret nalon jong ini kitiar ukhaw ki blanket ki khiu ki niki jingbam mo udai sini lene kemlu yung priang kadang sekakas ya kabanak lang juga HYC mo yung unit yang ba i secretary in sayo ban IT tengah kod ya i secretary ba draliau punya ban man ai ya kini kijing ai kisong baret sa kini artli kilong ya Hakaliang kejong pi bomba pile ya kita ukan bagi pun suat mengenai naik kejong ini ibarat kanlong kejong ya baru akan lihat kebuka pesia hati kejong beri hamtam akan lupa yang akan kita hamtam ini long kesin jadi bapinang yai lihat ikat batu no bubun sin lingba ka jing bom sim khala ne ngi sim ba kidigi minor ngimlei andala jak ba he bade kerja kata jing ja ba susi bandu jing don GM bandu ring sim breu te kumun sipin ki ma ko don wi jing ja ya ka ba ngadang ya khana ba kinong kit kam jong ne ka snong ba katana MCL ru teng teng ka ju shifting tengah kentu kerpat ya katana MCL bala dan ginu kijing ujor la ni kijing ut jong ki long yeng long sam la ni jong idor bar song soba shim kya wanam ai ba ijing jai baret la ni nu ijing lingbai baret pen klam syakabahe badang bahe pen kelas kijing jang basosi tinggi sutho ba kijing ja roding hang ni step kan trek lingba kijing wan mare klo jong kita nak ka fire service lala bantem tinggi ai kubre ndak leng jongi ya kini kita nak kiblaya yarap mo leng baka fire service ni mulai ki marjan marpa bat kham tamro nasuban ai kublay ba kadar bar shrong ani kadar bar dong hadok mentak ra idor kat bat hi ngingit skam ba ka office jong block development option tin po mulai sinari blong ko manglay ngolon jingo unyo lang ban yarap kat kum kitiki jingirap ke bala tha lamang kerpan ka office denang jong iga HYC Maulai Circle kum si benta badan nok tilang lane badan bentalang hari ke jingjia ke ba pilado ngila sutho ba ka jing ong joi kong ngila do ye ke jing don PM ke ba lese la poi de kilak ma de la poi pholang kita ki television lane ki komputer ki suki bat kum ta kita ter kila ke download ki jing don PM ke bla snewdur khat lane ke ingkong khat tengit scam ba oi ublei nasional dat lesi udan lagi jong plan ngi kibreu dengan nget ba ke ke ba plado pin sayo ban recover na ublei un sayo ban kerku double triple nang desi kemat iki yang sam jong pi pinom long reu kan thai entai kan jing kerku lesi kan sawan ye wa pinom ma ban mudor nang nget ba ma pi manga kum kibreu batip kon ran ngenang scam to jing nget banang sakri u nang desi kemat ke baro belajar abakalong tang kum taka jing
senang jingkrau ya pi yang alane kata ka jing temjuk mo bakumno banginang la ban syakri yu hagi por borot